To sa sisian pat ngadon ni kaban ai kublay biang ipi bangala ye kaban ai biang ini ke Jinghikai na ketien ke jong blay kabayadai bat ke Jinghikai ke jong jisgris Halor jong ulum shwai ke bangala ai gini ke jingkren mata gesni kabanin kong ngapan map na pi na mar ngaklemla ya kaban penmi menen gesni tagaday agajingday bat ka voice message ka ba South Spotlight nakhamla satya ya kaban panra ya ka shaga Jinghikai namar ngadan shibun ki program ki bangamlang ban kia tenrai mentag singan beteng biang ni ke Jinghikai da ka ba nganget bakan long ka jingmen toy ka ba kraw yu fi habangan hikai biang ya kani ka Jinghikai ka bedai bar ka Jinghikai ka jong jisgris tanga kwa ba pin shashkor ba na ngadon ni ka bangan ai kani ka jing penbena bat agaju ko poru ngakwa bangan khots ngo bahai fi baro ki baju ngap bat ki baju shashkor ki baju sngotanat ia kaban priang gini ke Jinghikai ki bangadon ban ai ha kani ka voice message na ka por ka wei na ki jing penbena ki bangakwa ban pentip si fi long ba kani ka Grace Worship Center ka jing shakri ka bangidan lingba kani ka media ro kumjo nado sedang hi ni aingo yu blay ba mentau snam au bna Julai arpo sauterik kande gesni ka ba ngindap sansnam haga jing shakri bangin penlong ia ga 5th anniversary haka arpo sauterik kata gade gesni Sunday tanrai ia kata ngi kwa ban pentip shipi ba ngin penlong igini ke jingseng nadu ka arpu artrik jong bna Julai arajar arpu ar ngin sedang nadu ka arpu artrik arpu laitrik bat arpu sautrik kesni Sunday haga arpu artrik ngin penlong haga pon riu buje haga arpu laitrik ru ngin penlong haga pon riu buje bat haga arpu sautrik ngin penlong haga por katwe bejimen step but hadin ketangin penlong ru haga por sau beje janme te ngikwaru ban pentip shay fi ba hakini ki light ligi singi ngin penlong ni gini ginseng hakawe ge jaka hangtai hajan sengkasi ga bapiwan na jayao lom batiman hakatu ka hall ka bagi aikateng ka Meadow Grande Hall jayao lom batiman kadai ka hall ka behe ba ka parking kadai ka babiang bat pinsuk la pinwan na jayao ka biang hi da pino si sengkasi la piwan nang tay na wa kraro piwan na maulai na jinking maulai bat piwan bet nang to na wa kra pi kiu bin tu ga jinkiu ka na ga jinking ka ban kiu shatai sha sengkasi pintang poitang te persha sengkasi hang to pilayo i ya ka signboard bat ye ki nong volunteer ki ba up ipi hagatu ga jaka tenga kwa bangan kerpat ipi baro ki ba don bentalang ban sngap iktin ke job play lani ya ki ba snukwa bapinwan siya gani ka jing iseng kan lang ka jing toy ka bakraw ngindan ka ktin ka jong play ngindan ka praise and worship ngindan ka special number ki ba don kam ki ba laban lang ka jing ka ku ka bakraw but ngi community yapi ba ngini kendo lang aga ka sngi kan lang ka jing aiman siya mingi kum ka jing shikri hadin mingila ay ka jing shikri kum ne yapi malaga pora ka ktin ka jong turang isngukwa bani kendo bat ngakwa bapinwan kanang nadu ka arpu artrik arpu lai ba ka arpu sautrik jong ni upanai Julai arajar arpu saut ublain kur khui pi
Itu wai ba lingba ni ke jingseng ngini iru shibon ke mensem ke kodor kini o ke jing penem kini o ke jing gerhu. Te to ha ni ke por ngadon ni ke bangan yalam me pi shkhmat lemba ni ke jinghikai ke bangan ai kerteng ke jinghikai ke ba Halor jong lum dau Jesus Christ. Ngala keren ye ke voice ke ba south pa ar but menta nginyalet che ke ni ke voice ke ba south pa lai. Ngini puli biang na kani ketien ke jong play na ke gospel ke jong Matthias ya kani ke jingkren ke jong Jesus Christ ke bakraw kelena ke besan ngini puli na ke khat ke balai ter ke ongkum ni suk ki beduk hagamen sim na ba jong kilong ke hima ki beneng ya ke tangala dep kren ke way ke voice message but nganget kala long ke jimentoy fi tengala dep ong lu paru ba habang hikai ye kini kikitien kibau jisu kuran lengkot ba henry ndahaba pi pule ba hayiki pi shong hagini kikitien kibu kuran kidai ki jinghikai ki bejliu ki bejrong ki bayar ki bangi don ka manginum kirki mangi dei ka banda peleching mot ba abangi singap yaka dengan puli ya kelena ko besan biang ngaladep hikai ke tu kedukhat ke balai bat menta ke sengi ngan puli ke dekhat ke besau bat ngini hikai ke ni ke dekhat ke besau ongu jisu sok ki besngasi naba anpentingan yaki sok ki besngasi naba anpentingan yaki tengah kwa bangan peni fi kamut ayu ni ke ketien kabaong sok ki besngasi akibegi kentien kalong ka chingker khu ko bakraw ya kito ki beran ke jing ngasi na baken sa yo ya ke jing pentingan ke besisha ya ke jing emjoki mateng teng gran ke ktien ke bangi sngau ban ong sok ki besngasi la syukran bet kumta pila ban ong haganugur kom kin sok ki priu ki besngasi na magi besngasi berobol gina na ke jing janjar haganugur kom kin sok Henry habau jisu kren ke dan ke jingmot ka bejeliu bahang ni. Dengan pen i fin na kani ke ketien ke jong blai kena ma pin singot ho ka mut ayu kani ke ketien ke bau jisu kren habau ong suk ki besngasi. Naba on pentingan iki. Ngan puli fi na ke ketien ke jong blai. Kabaningkong kabanga kwa ngini puli mendagisngi yang ngini ketien sngosi ba kalau ke ek ba mau ba ong hagaktin english ka bodo ketien bless ka ba mat long bala kerhu ngan bo da ketien ya kita gi besngosi naba on pentingan niki haganu urkom kan long ka bala kerhu lada pimsngot ho ya ke jing shisha jong ketien ke job blai tongan puli na ke shithi ke baar ke jong wasu pol segi nong korin kalena ka ba nyaw na ke khat ke ba shipho ka ong igini kikten namar kata ke jing sngosi ke ba riu blai ka penlong ke jing kla ke ba mot ke jing penem ke bam babisho hare ke jing sngosi ke jong ke pertai ke penlong ke jing ya pi lada fin pet baha hakini ke bible finio i ya kene ke jing sngosi ka banga kwa ngini kera nang ni ningkong ya kata kedai ke jing sngosi ke beriu blai fi haba u abzu polang ni wong na mar kata ke jing sngosi beriu blai pi kene ke jing sngosi ke beriu blai ke bayalam yu beriu sya ke jing kelaga pamut ke bomba bishu ang ka bible kadai ke ba kraw ba ke ketien takadaw ke ebo jisu kren
nda haba pi pule pat ye gi jing tho gi jong aso pol hapo ga jing shai gi jong min sim bu khoi kade ga tien ga bu khrau pala fi ga banin kong tam khang ban shai nan pan e fi ga gi jing so si ka ba don kam kade ga jing so si ka ba riu play na mar kan ga jing so si ba riu play kaya lam da yo briu bo unio e ga jing la ga ba mo fi de ga ta ga ba ngakwa ngini kren khndia da ga ni ga po Shibon ba ki brio ki bamdan ka jing snasi haba ki le iki bisne Shibon ba ki brio kim dan ka jing snasi haba ki im ka jing im ka babakla haba ki dana ka pop haba ki pen snasi yo blay haba ki pen snasi iki bahi wasem haba ki im ka jing im ka ba bakla ka ba ma ka ba ang no di ki bikin tien ka ba jaburam dan ki brio ki basnus rong pat manik ta Begitu Gibril ki klem syam ki jing kala kabamat. Hadu mentap ini idan Gibril shibon. Ki bamyo setia ki jing ta ka jong blay. Kadau ke dai bagi klem snelsi. Ya ke jing bakla jong ki baro. Na syam mi gani gawai. Ba ke kadau ba wat aga jing imla jong balenga kala kabamat. Ke ba pelong nga bangan yo ya ke jing kala kabamat. Kadai ba ndah ba ngayo sngaw ya ke tien jong blay. Bat nda habau mensi mo kho jong blay ukta ga do no jong ngayo ibet ye ga jing im la jong banga im ga jing im ka babakla nga im ha ga jaka ka banga pensngo si nga pene ranyo play banga pene ranyo gi bayu masam bat nda habanga yo e ga jing ta no play nga snut kho bagadon ka jing sngo si apo ga do no jong banga kumle eki bamde Nanga perkhat dia lagi jong jing le. Nanga perkhat dia lagi jong jing bakla jonga. Kawan ke jing kta ia ke dok not. Bat ndah abang perkhat bah. Ke kta ado kata-kata bangam sengal tenat ia ke tu ke jing lom. Bat hang ta umen sim khut jong blai uyo ia ke ban kuran inga. Baladang ke jing sengal si. Ia kata ke jing le jonga baro si jingem. Umen sim khut jong blai uyo ia ke ban pen kendo pat inga. Bangan yo ban syempat ia ke jing kelak apa mod ke bersisa. Na kata ke dau. Na sesngot ho bau jisu ang suki besngosi na baan pentingan iki. Day ndah abang snosi ia lagi jong ki jing le. Bat habau blay yo ban kta ika dok no jonga. Nga jau mat nga pai show play. Bat kesawan ke jing tengan ke jong turai. Bang anom snosi show ia gitu ke jing bakla jonga. Ki berim. Hadian bau lama pat ia ke pop jonga baru. Shibon ba ki priyo. Nga jus ngau san iki. Bagi dan ki priyo. Ki pamdan setia ke jing ngausi. Ke beriu play. Ki klem ngausi. Haba ki le iki papan ngausi yung play. Ki yait laga yait ki sngap laga sngap. Ki yale persya ban. Keren khor keren meng ban. Pen kesan ban yang laga jong ke jing le. Ki klem yo iki jing pen kendu jong play. Bat ngai ngo yo play ba. Habau jisu ang sok ki besngausi. Nasa sngot ho baka baningkong kadai. Kajing sngosi ka beriu play. Kadai kabayalamingi siya kajing laka pamad. Bat siya kajing im kabanginom pabesyo. Serta. Kata kadai ka ba? Kabang sngotunan pangan keren yang dikaktiin ka jong play. Fi dapi puli baha agini ka Bible. Dapi pet baha wat iyo kun sarong auriaro. Habau jisu batayi ito ko farsi.
nda habo poye ke chaka ka be hi kawan ke jing snasi baula pen ona yeng la to lo di ke baro kawan ke jing perkha berkenan ke jing snasi usakhayo sru adien bula bamsap adien bula shimklop kawan ke jing snasi ke bole baru ang try ngan kala ka bomat fi ke jing kala ka bomat kawan deinda be poye ke jing snasi ke bari play dwaile to tan preng jong pie ke ne ke por pisnot ho bakadan ke baklem ka bakla ke jing ke kwang anong fi wali pen ksan ni lade waju pen ksan na mala pi pen ksan pidu no ke jing ta ke job play dan babiang dan manu bala ada de pisnot ho ba pidan ke jing snosi ke bapile u blay udang dan ke jing isnai undang kata ke jing em jong pi bal undang yala me pi ke jing la ka bamat na kata daw ngan pen fia ba bible ko ang suki besnosi ka bening ko ang jing snosi ka mga kren ni ka de jing snosi ka bariu play ngan chong kham slam ka ni jing hikai namar kani ka de ka way na kikitien ki ba kraw palat ka banganut ban ong bala da pisngot ho igani kan hikai shipo ni fi ka bening ko ka de jing snosi bariu play nganget pila shai ka baar ka de jing snosi namar ki jingja ki bangi kendo aga jingam fi da pele jumot bahai gani namar gani ka bangan sekren sepi gedai ka ketien ka ba ton kamba nganda puleru na ka bible na pin puli ki jing tho ki jong wap support filap bau nu brio udan shisha ga jing shai udan shisha ga jing yo i jingai usngel tho eki babon puli na gani ki shiti ga ba ar ki koren kalanong ga baning ko ngan puli na ga khat ka balai long bala khu yo blay but yo kupa u Jesus Christ u bau try jingi u kupa ki jing isen ai but u blay ka jing pentingan baro u ba pentingan ni ha ka jing jin jar jingi baro kanang ye ka ban ai boring ni ban pentingan ya kita ki ba ha ka nugo jing jin jar da ka ta ka jing pentingan da ka bala pentingan yang hi do blay na pipuli gani ga khol pinyo i gani ga jing shai ka ba kraw na maru jisu ang sukki besnosi naba on pentingan yaki pi hagani ga khol ukuren chapang ki jing pentingan u ai kerteng chapang u blay hangi u blay ki jing isnai u kupa jong ki jing isnai baru blay ka jing pentingan baro sukki besnosi naba on pentingan yaki kata ketien kalau positif kedai ke besnot na bala da fiye kendo igene ke jing snosi ke baar Filipin tip bakandan be ke jing pentingan but hangi ru kawanra ia ke jubab ia ke jing embryo balengi kendo ia ke jing snosi balengi kendo ia ke jing jagi ba lesing ala banong ki jing ia kendo ki ba ki mo ka bible ka ong ne u ba pentingan ia ke jing jin jar jang ni baro balengi kendo ia ki jing jar ki balong ki jing jin jar ki jing em jang hangi kan solve ia problem jang fi kan yarap ba fin snot ho fi da fi pule ba hang ni wa so pol wang long ber khu yo play ku pa just kus bo try jing u ku pa ki jing isnai ba do play ki jing pentingan baro u ba pentingan ni ia ki jing jin jar jing baro khnang ia ban ai boring ban pentingan ni kita ki ba ga no jing jin jar da ka ta jing pentingan da ka bla pentingan ni do play kani ga ni rap ifi mata gisni snga ba
Kabaar ka jing snosi ka bang kren ka day. Namar ki jing jab at ki jing yeshem ka jing. Kita ka kabaar. Bon sien pin lap ki jing snosi ki wan. Haba piya kendo ki jing jab ki bobon. Klem de jaya kerteng hari ki jing jab saudang. Chong ki jing em job. Kalaba long kono ko jing jab ka piya kendo ka bakatang. Ka bakatasa ki jing mo chof fi bade ka do not. Kani ka jing jab ka wala me ka jing snosi ki jing. But nda haba fiye kendo yiki bukum kini ki jingcha. Ka pinpoy fiye ga jaka. Ka ba pim sungot hu sungot hao. Balay trying e kendo. Yaka bukum kini ki jingcha ki jing im janga. En reit, if you pek pa haye kini ki ktien. O afsel po. O bu da kini ki ktien ka ba ang long bala kerku. Hang ni uji suru ang long bala kerku. Yaki tagi basnosi. Naba on pentingan iki. Vi po ang ni ang long bala kerku yo play. Ukupau jis krisabo try jong jing pentingan baro. Balay uba pentingan ni yangi. Hagi jing jing jar jong ni baro. Na vi kendo iki jing jar pin lamp la da fi snot ho igani. U play ubala ukupau jing ni baro beneng usnot ho iki jing kendo. But nda haba fi kendo iki jing jar ki be aga yeng sama ki jing im jo pi shimat. Haga kamu play ne haga no ki jing le jo fi. Kahikai fi ba pinyo igani go way nda haba kuma gitu go por pi yo snow i gitu jing pentingen ka jong play ka jing. But pi klem lo ki jing mon ka klem da job gitu jing snow si pi. Namar balay pi do na ka jing pentingen ka jong play. But balay u play u pentingen. U pentingen hapadeng tu ka jing sham jong fi. Ban penla i pi. Banda apa pilai kendo itu ki jing jagi ba shisha ki ba mdan telit brio. Mdan ketien brio bala ban sub Spanya ki jing mong jong ka dono jong pi. Nda pilai kendo i kita ki jing ja ki balong shapalat na ka jing la jong brio. Pinda yo i ki jing pentingan no blay kuma ka tu ko por. Pin sngo pala. Kum no nglem lele, kum no nglem yo pang ong no de ketin. Kum no nglem ong no de ketin, kum no nglem kelak do not ong no de ketin. Ba pi klem yo heart attack de se de gitu jingja. Kawan ke jing tengan ka bakin ja play ke jingem. Pin salap ha ka we sngi. Ba play un sa pelong fi. Ba da ka ju ke jing pentengan ka ba pi yo. Ha ba pi kendo itu ke jingja ki ba e. Ba pin la banyarap ban pentingan ya ki weipat ki ban sai kendo ya ke juk jing kendo ka ba ma pi kendo da ka juk jing pentingan ka ba pi yo pin la ban long ka jing ku ban pentingan ya ki tu ki pri kendo ka juk jing kum ka jong pi kata ka dei ka ba ngan ong be vi ka ba kraw alu kata ka ba kraw shisha ka ba kraw kata ka tin kum not harai pin la ban pentingan ni ki brio ba ila di bi klami sham kum not harai pin la ban le kran ni ki brio ban ong mlele ngasa yo snow ki brio ba ong mjulele u blay tip ha du blay tip ndrai pi ila di pim tip khwa nganong fi kan mau u blay unum penen kamini noro la da pi klam pat yo mat e ka ta jing pentingan na jing em chok fi haba pi kendo igi jing jagi bobon. Pat la da pi klempat yo man igi jing pentingan pinum la ban pentingan igi wepat. Ngaji sngotanat u debit bo ong yo abit haling do habo pet yap na jing bet thong jong sol wang. Shong bat nga men yo jing da. Na mau ju nok sho no bawat me wat yang aro. Hadai bat nga men yo jing da. Sngo ko mukren serong debit. Yala diru pet yap. Re wang yo abit haling do wang shongbat nga la me pet yap men nang yap shu shongbat nga wang namar bat nga men yo jing da balai namar ngar nga e kendu ju jing e ko jong be tal la me shongbat nga men job manga ngala dep job e ni jing e fi ke ta ka de jing long ha ga jing shikri play ngata ka daw nga kren la ka kren ang ni mo da ga jing sngo thong nga kren ni ngam pen ram mi brio re nga kren be ko manga shai ngam da kham pdiang ye ki brio ki be shikri yo play ki bakhlem ya kendo shibon ki experience ke jingem ki bakhlem ya
Iki thiep ki jor jong ke jing em ki beklem yar ye ki mo ye ki iki riat ki ram jong ke jing em ki beklem poi se ke them jong ke sungi jong ke jing ya piklem mal ye ki ek e ke jing em ki ba e bat piklem yo e ke jing pentingan ke jong play na ngam dange ye kata takadao jisu vi usakala lang utrai ubasnot holo de ki jing e jingi nama ula rung ha ki jing jar ki jing sngosi ki popon udai try uba tip ye ke khuslai ang Bible kitab Isaiah kalau ngam san pulai uba ublay jong ki jing sngosi ang kum ta ka Bible nama mal ula ya na do dang kha hado bun ya usnot lot ye ke jing em jong fi nama ula ya ula yo ye ke jing pentingan ke jong play jong ke jing pentingan baro kata ka de nong rem ga bang yang hado menta gisngi kum no ti pin chai ki brio aba piklem yo jing chai kum no pin ong ki brio mjulele la da yela de ka lele na ka da ng kren fi ni ko por la da piklem pat don ka jing ya lenti ga ba kham jrong ha ka jing shekri yo play ngam na nge begitu ki brio kin po shi ka leadership ka badai kala ban longer ta jong pikal arang ba kala temen rel da piklem experience ye ki be e ka jingem ba piklem yo mat e ka jing tingen ka jong mun sim ko e ka jingem ngan ong fi pinom la ban rap e brio ki be kendo e jing e ki popon ngas no tho e ke bang kre ngan pen i fi ko e benta na tin ke jong play ke bang ju kren bor le sing ring kum ka dur na ka ni ke jing ja wap so Paul de brio be kendo ye ki jing yap sendan ule kendo ye ki ta ka jing ye ka ta ka bangaban ma ping ikla be kendo ula la im na ka liam fi pule kitab kama apostol na ba argo pra ula la im na ka duriao khat sau me klem yo isngi klem yo I klem tip me klem tip shai ula la im na ka duriao po ye ka dawla nang melita da fi pule na ba argo pra ka Bible ka ong kinong kendong ki bedana ka tu sinong ki bedang long riu klau ki dang dum ni brio ki le bahai ki pen slewding na mau don slap u bujur ba jing khria penengkot igani wa so Paul ule khartiang ban pen me lang i ding an rei kansan shim tip manak tu ga ding no tu siet ngatarai na po apa bread ga ding udah no sen po u besneo umi nang to na keding u kenti ba u kelan na keti ke jong asal Paul mut durvi kan ja ayu yang apa de pi habangiyat e galanti ban shakri play but kawan sno gani gipsanya gikti ngaju ong gani giktien la da wap so Paul unde priu obam sngatho unjen de la dana ge jingpen ram go bakrao na maru shonga peden ki koidi ki no penia priu ge bobon ma ude bi shakri u play habo senpo usdien usno agakti u kremle sno agakti jong no penia priu li sno pen mana agakti jong priu bu khoi jong play la dangin jen de la day mangingin jen de la ong ngile pop ayu magani ge senpo ka besneu ka wan po yang abat ka kelani ketiga jonga hari waso Paul utip igani ke jing shisha bamdani ke bejang ke jing im jao ka bamdana po ke jing thumu ke jong play na habo sno no besen ke kti o kunt heru to besen ke ding ba du klempang on ka Bible kitu ki brio to ko por ki on klempep uniu de no pania brio ula light na ga duri on re ka kupot klem kan ria ula ngat men taw no besen ki apa kan siap ke kti jong ban bon kelon ya re ka Bible ko on abola kunt her no
Eu to umran aga ding klempang ye. Para bagi yo ibo klem lei hadin katu kan epor. Kile kela jingmot ba kile ong ulang play man. Ki priyo berbor kini yo ipi kumta. Shakriyo play na fiyo i jaga ba aga jing em jofi. Ba pimpoi perkat. Ki priyo bro ki perkat ba pin sapai dien bisa jat. Hari pi yang skampen man ba shakriyo play. Ki jo ki priyo ba kran banyo fi ki jo ki priyo kin kela jingmot ba kin ong imat pide ki ba kin ja play. Kata kari nong rim. Pet ngan puri fi nong ka arbu pra jong ki kam ga pastol khat binyo kong. Hajan kita ga jakala don ki khindau ki jong rang ba kata ka dal nong u begeteng Publius. Uni ula priang ngi bolo sumar ba ngi lais ngi da ka bele buram. Kala jaru bo kupau to Publius ula pangki sho bat ke soat. Habau Paul wa lirung habau la duai. Ka kwa binabat ba ni ktien bo ang habau la duai. Ula bu ia laki kti ho u ula pengkiayo. Ti andala le gini kita giweru ibadan gi jingpang kita kadol nong kile wana u bala pengkia iki. Kile le buram ingi di sibun gi jing ai buram apa kile pemi no kile bu agaliang ki iki ibro kat ka bangi don kam. Kai ke ktien ka bangamut man ong nang ni kedai. Da ka ju ka kti ka bala di sno besen. Hadin bo Paul ula nuat ban kentera ding. Bat uklem lelai. Kadang gi jing da ka choplai. Da ka ju ka kti uplay upendan kam. Pon bukti yung ni orang basno. Pon kia na ka kisyo ba na kasoan. Pakiwero ki bapang ulay ban bukti da ka ju ka kti. Kabalas diyan besen sisen. Fi ikataka da ka jing shisha lalapi siya kariblay. Da ka ju ka jing ja ka papiya kendo. Nda haba piklam lelay ublay upuntingan ni fi. Da ka ju ka jing ja ublay unpanan kam. Yafi papinong ka jing kerku yakiway pa. La ban ongro. Baga bor jong play ka jing pen sle jong men si mo kam ju kham shong haga jaka ka ba klemi kendo yiki jing sno si bo haga jaka ga bo play klemi o ban pen lowet yiki jing em job pre pila pin priang ne finum priang kita ka bang ong re ngayo i kino ki brio jong play haga bible ki beton bor ki ba klemi ya hagi jing thang jong ka jing mano ki brio ki bo pau haga bible ki bala banyo yaga bor jong play ki ba klem rung hagi jing sno si ki bo but mano ki brio haga bible ki balong jingle kui ki way ki ba klem pat mat yaga jing pentengen ki jong try mdan way takadalo pi pej yu Abraham pi pej yu Joseph pi pej yu Jacob pi pej yu Isaac pi pej yu Moses pi pej sayano ngan peni fi gani ko par pi pej ba kham tam le ki jing em ko jong sim David ula long ka jing ai men sim ko krao ki popon nama daga ju ka jing kendo daga ju ka jing bakla daga ju ka jing job daga ju ka jing ja daga ju ka jing snus da bo play play baru ai ka jing tengen daga tu ka ju ka jing kendo play un pelong ki to bakini ho ban long ka jing ka khu sheki wai pat ki be kendo ya ka ju ka jing hadien mangalaya shibona ka jing ngalai kendo e ka sa marwai ngalai kendo ye ka pang ka bamla ban mutur ngalai kendo ye ka jingdok ye ka jingkerdo ka jingem ngalai kendo ye ka jing shakran ben ki bashir ka ye ka jingem bagi tabaro aga tu ko por ki thang si ngas ngasi pa hare menta ngas ngongo yo play ba playang ki to baro ki dei ka jinghikai ka bakrao namar ngayo e ka jing pentengen ka jong men sim jong play hagi tu ki por but minta ngala pangan hikai fi kumni yakani ki jing hikai ru dai namar bangala rung lang ba ki jing sngosi but la pentingan ni
Na kata daw suk kibas ngasi. Naba an pentingan ni. Angas ngoto nat igring Jinghikai. Uji sukra palat. Bat ngada kwa ifiba fin sngot ho igring kiten. Kabang keren mata singi. Wat mungkin ria nang ta. Wat leit not mensim. Walit du jingkermen. Walit knyumru. Wat leit lingoru. Nai perkatan. Balai try. Ngai kendo igi jing sngosi igi jing. Lada fin pet baha. Don ke jing kemua lendet jung. Mat ngana ngej bau play un kerkhui film bang ni Jinghikai. Kawai ke jing snosi kadai. Kabang ngej kaniru kanirap bapin sngot ho. Ka jing snosi namar ke jing baklala jang. Ki kelas snosi ki dung ni ke jing em jing. Kadai na ke jing baklala jang. Mat kataru kadai ke badan ka mengintip. Vi pulih kitab Genesis kul nang ba arpo way. Fin lap yo Abraham upriyo banget yo play. Halayu ya kendo igi jing snosi. Laga jing snosi ka bo ya kendo. Kam day ka ba wan au play. Kam day ba ong bo play pa niya kendo yo uya. Halaga day ka jing baklala jang. Balay. Namar pi pulih ka Bible. Play la dap kran yo. O na ay khon yo. Riu klem la ap ko ngu ika ketien yo ka Sarah. Ulit siyong ika Hagar ka marao. Yo Ishmael. Rindah dia nu play ay yo Isaac. Banda kila ya he lang ka dan ka problem. But hagaway gamit kasara ka ang penoy ka Hagar ba di Ishmael. Ukhon siya me. Namar ka marao ka malaman siyang lang man nga. Ka Bible ka ang hagalanong ka ba arpway ka dakot ka ba katway. Nganda puli. Ka ang te ka ni ka ketien. Kalapan ngaw si sikat day yo Abraham. Nakabenta ukhon siya. Kani ka jing ngaw si ka ba sikat day Kaklemuan na marbaw play utun choyo em. Kaklemuan na marbaw play un pentingan ni em. Kani ka jing ngaw si kawan day namar kijing bakla jangwa Abraham. Ngan keren bait kong bakalong. Kidan kijing ngaw si kibang hiyakan doa ka jing em. Kiba teng ni syuduay. Mau play un yarap, u play un chupam, u play. Ngakuangan ang ifiya ka ni kapor. Wat shulong kumta. Ublay umlong kumta. Ublay umday ublay ubashu pila banshu lekat bapiman em. Ublay uday ubakwa ban hikai. Fidei finio i. Yalagi jong kijing bakla. Fidei fin tiap balay filang. Balay piya kendo itu kijing snosi. Hato kaday na marba ublay tenjo. Hato kaday na marba nga snosi rublay. Nega ni kijing snosi ka mga ikendo. Kaday na marba nga kumbakla kijing. But piyo inda bawa Abraham kumbakla. Nda buhapan pe ega Hagar pa diyo Ishmael. Kajing susi ka bakraw. Hari ay ngu ublay ba ublay wa ay ko jing ay. Bawa Abraham diyo bachir ban ko ngu ublay. Ulanot ban pe no ega Hagar pa diyo Ishmael. Tama ka kata ega dono. Bapin ega ta ka papila bakla. Bapin ikhlat ban kata ka papila Kamde ka basok. Balay ngu ublay nga hikaya fiya ka ni. Tapi kendo igi jing bakla igi jing. Kawai igi banin kong kadai. Pan maap na play lagi jing bakla. What should I? Kabaar kadai. Not paniklat. But finyo ublay. Uday ublay bakla. Un ay fi igi jing chok. Ino ay fi. Abraham uyo igi jing kalku. Wala daw dan igi jing bakla igi pupun. Takadaw filap yo David. Udan igi jing bakla igi jing. Ura senduk jutang kejaga jingyap. Namar ulehi iya kalanti ka pamday. Ukulet yu play. But kadang kajing sengosi ka bakraw. Nray, uplay pentingan ni wadian. Hikayu. Tinga kwa man taga sengi banganong ifi suki ka sengosi. Naba on pentingan ni ki. Pinapuli nang ni ka bakraw.
Lanangan keren gede bercerong. Bible ke keren syai bakat mangirang dana ni pertai. Kijing snosi ibu bon ni kendo. Kijing it spa palat runda fila it spa pikwa bani roy bani le de lanti ke bamdai. Kadung ye kijing im job. Ye Paul tho jong Timothy wong. Kijing im ka bom sngaw hun. La da pim sngaw hun pi pe ke spa. Kijing snosi ke bobon kin dung lai pi. Tenet gedang kwa anong fi. Nai tau hi kijing e. Bat la da pila kum baklapan ma pu play de bakloiban. Penyo pat api. Ye kijing petenget kijong. Kawai ke bangan syuang fi syaban penkut. Mengi ema ke ni pertai. Kebakat mengirang dan ni pertai buat la fila syakriyo play. Pini kan do syubon ke jing. Hari tongin syakriyo tu ada ke jing kemen. Nama ngitip haga ta sengi ke bakat do. Ndah apa play la walam ni ke peneng ke betamai ke Jerusalem ke betamai. Uang ini kiti na ke kitab jing pen pagul na ko baat buai. Na ke dekat ke besar. Tiu play unyat no ke jing jang umat baro. Na ki kamat jengki. Bat ke jing yap kanam lang syu lem ne ke jing ngasi. Lem ne ke jing yam, lem ne ke jing pang kanam lang syu. Kita ki eki ba men syua kila let no. Hakawe ke sngi. Pensa yo I ngin poi sya ke jaka jong ke jing. Tengen ke bekrau. Naba uplay nyat no ke jing ngasi ba. Ngai uplay kurkhui firman ke Jinghikai. Tongin itu ai banga. Ku try kat nunga kemen banga hikai ke ni ke namar kalong ka bakrao pala na ka jingim. Adwai a blay janga. Mamani snake in dry. Yakaban kta igini ki brio. Pala da ki don ki jing sngosi ki brio blay. But ki bapi ki jing le jungki. Pala ki pai shame me don man ma ki. But men penlong ki begin shame ki jing penem. Lada ka don ki jing sngosi dry ka bangi haban rung lang ba. Ngitip ka don ki jing pentingan. Pada ka jing pentingan. Kabala pentingan ini ngin lang ka jing ku pali ki bai. Trial nang idi kendo iki jing bakla ki pangilai. Men hikai nang takin try. But men penlang ingi bangin sngout ho. Bangin rangba agi jing em. Men bangin yarap iki wairu. Ki babon ku try. Try play bagin iki ketien kan lang ka jing kui ki babon. Aga keteng ka jong chis ngi try. Amen bad amen. To blame kur kui pi ku blay shibon.